kacing kublai pi sa sin biang ka khubor hagani ga por galong ka jinget klem ka jingle kalong ka bayap kamor ayu namar na ka bible hi lapan skem ngala aji kai na ka khtin jo blai hi baru polo ong ba yo bru lapan ksam da ka jinget klem ka jingle ko hukum Paul Ukrainshai ye gata ha sithi jong u gi nong rom hagal nong ka basaw ngan ji pule haswa hadin bangal adep pule gi sti nong rom ngan batai pi naga e ba upor o hikai ngin sa pule nagi sithi jong Jacob hagal nong ba ar sepang ka jingai klem ka jingle klong ba ya Paul Ukrainshai bar ong kumne ong haga dekot ka banungkong ngin ya ong kumno te bau Abraham ukpa jingi kat bakum godo ulasyam namar lada la penksan yo Abraham dagi jingle un don hok ban sngo sorong kamu sigentin u Abraham u batai ya ga hok ke bawan klem ke jingle jong hukum u ong lada penskem yo penksan yo Abraham kat bakum ke jingle un don nongrim kain ban le thau burom lene ban sngo sorong hagata ga jingle chu ban hagalong balait khot barpho gong ne mar kata ga jingle chu hukum on penksan ye wero go do hakmat chu namar da ka da hukum long ga jingtep ya ga pop khot bar huai re menta ga hok ble ga wan paw kata ga hok ka ba khlem ko hukum kain ka hok ble kala mi paw ka bolong shabar nag hukum kat khot ka ba arbu pra namar kata ngi penkut ni ano ba la penksan yo briu da ka jinge klem ka jingle jong hukum hagwe pat giftin upol habo kren jipang ka ji penksan yo briu u aji kai baru ong omshom la penksan yo briu da ka jingle jong ka hukum bat ngin pule manta pa pin sotho kamot ayu u Jacob habo kren jipang shapang ka jinget ka babat ka jingle kay gane ka jinget ka bau ujo ko bata helnong ba nungkong godkhot an pulin khot bakhat saw hatukan mento ayu ko para banget jungala da no ru ong ba udon ka jinget henrai don ki jingle hatuka ka jinget ju kalan em ban panimi u an chupule menta khot ka ba khat nyo kumtaru ka jinget lada kamdon ki jingle kalong ka ba yap haldehi daman tan ngapuli upolu ong lapan kesan yo brio daga jingle om daga jinge om daga jingle here ujoko bo ong dekor bakhat nyo kumtaro kata ga jinge lada kamdon ga jingle kalong kabayabi sagawait khot arpo henre meko abantip a obru babe bagata ga jinge klem kita ga jingle kalong kabayab khot arpo saw piyo i daga jingle lapan kesan yo brio om tang daga jinge ngan puli biang daga jingle la penksan yo bro om tang da ka jinget hi upol ong la penksan yo bro daga jinget om daga jingle ujoko bo ong la penksan yo bro daga jingle om tang da ka jinget te la da pim smotho ikine ke pimot ba upol baru Jacob ki persha hari ngide ba smotho ba ka bible kami persha ngide ba smotho kamut ayu upol bo ong balapan kesan yo bro tang daga jingai klem ka jingle ngire ba smotho ayu habo joko bo ong lapan kesan yo bro om tang daga jingai herai bat ka jingle ngako asyo bangan yash khamat ngako bon sai jingkeli ngapa la anu ni lada pi perkat ba ka jipen kesan kamlong tang daga jingai herai kalong rangkat bat ka jingle lada kalong munta daga jingle jopi pi perkat bon penksan yo breu lene bo unyo jimpen em pi tharai hado pinhap pan le hado katno tharai khnang bon penksan pi perkat ha nei jingli pidon kam man le hado katno tharai piran kaman le hok hadu katno tharai khna boon penksan pi
tam yu pastor jong pi tharai tam yu tumen besan tharai tam yu tu uperlok tharai tam yu gitu gibale jingseng tharai me ne pi perkhat kumno namaro jisu wan baru ong sngapau jisu wan baru ong kumne lada ka jingle hok jong pi sngap lada ka jingle hok jong pi kolong besan ngan pule kolong besan haget khot gagit ka gospel jo Matias gat khot ka ba arpo gat khot ba ar khat khandai ono khot ba arpo nga ong si shai pi balada ka hok jong pi kam tam ye ge jong ki nong tho bat ki pharisi de lele pinom yo rung shage hima ki beneng nga kli jing kli biang pin tharai pin hapan le hadu kanno khnang ba pin yo ge jing ksang hadu ban le khoi pok pimla ban phla hadu ban le khoi lot ka pok ka jimpunim ka wan le jimpla pop ka jimpunim ka wan bai da ka ba shungai how Jesus Christ bara ka da jinkenya ju namar ki pop jongi Pideban smuto habo jokabu ong ka jinge klem ka jingle kamoriyo namar ujisu ong lada pip lada ka jingle jok hok jompi kam tam me ka jonki nong tho bat ki pharisi pimla ban rung she hima ki bene ngala ban ogini ka we pim tam yiki nong tho bat ki pharisi lada yinu jor bat ka jingle jompi ka ba pi la le pi perkhat bakaba la tam lot yiki brio lada ngala ban pi pim pat tam yiki pharisi balada pim patam ki pharisi ujisu ong pimla banrung sigi ma ki bane lada pimla ban tam ki pharisi pimla banrung sigi ma ki bane ke pat kene ko bo jokabo ong daga jingle ken la pen ksan yobreu ngangi pismo thop mata lada ka shong ha ka jingle jongpi pinhap khana bo blai ula ban pen ksan ye pi kanom poishu kata ka jaka haka ba pipis perkhat ba pila le ba pila la ban le ngide ban ti ngide ban wat bania kamut ayu habo jokob ong ka jinge klem ka jingle ngan chu pule khot ka ba khat sang ka ong gumne hare lada upara bange bat lada upara bange lene ka para bange ki dalong ki ba lungkhu bat ki dalong ki ba da krdo ka jimbam ka bahala gasni balada no ro na piush ong to khele phi ha ka basuk to pin pan sa pin pan kedang le de hre pen ban phim ai satya haki ya kita ki ek ero ki badon kam ha me hatu kan man toy ayu kum taro ka jinge khlem ka jingle kalong ka ba yap halade ngala ngan batai kemur ayu habo jukobo ong ka jinge khlem ka jingle kalong ba yap kemur ka to ka jinge ka ba phi ong o ke kita ka jingle ka bo jukobo ong ka jingle ka bo jukob u ong ka jingle kadai ka jingle jong ka jinge ka ta ka jingle jong ka jinge ka bo jokob u ong kadai ka jing yarap ye gi bedo gat khol khasan gong la do don u parabange le ne ka parabange ki bakrdo ki balungko ki bom don jan don ki bom don ye ki jan kop ki ba pha bat ki krian bat ki sha than ro bat phi chu ong to blen pandap jinu kam pi hak jeka ba phin yarap phi ong no yu bu un let te utran un yeshami ki jing don kam jome hare mem yarap u jokob ong ka ta ga jinge jeme ka jing khot kristan jeme le de kalong ka ba yap la da mem yarap yu to perlop ke ne ka jinge ka bo jokob u ong ka jinge ka bo jokob ka jingle ka bo jokob u ukren ka de ka jingle jong ka jinge halo kam de ka jingle jong hukum ka ne ka jingle ka bo jokob ukren kam don jinge de ai bat ka jingle ban yo jimpenem ngai kan sha pi ka kran japang ka jingle ka banu kong ka de ban yarap ye ki bodon kam haba ki thangan ban ai jan ye ki haba ki khriat ban ha nong ka ba hat khot ka ba ar ka nong ka ban ar ga khot ka banu kong ngan ong ngan pole ko para bange jonga wat bat de jing yeu shiliang khamat ye ga jinge u kris chisu utra jingi pitip ukran japang ka jing bat de ka jing yeu shiliang khamat ye ka jinge kaegane ka jing yeu shiliang khamat ye ka jinge kaegane ka jing bat de ka jing yeu shiliang khamat ye ka jinge la da pure shorom u batai japang kumno
ha jing seng ki don ki bru ha ga jing lum lang kum ki bange balada don mano bawan chuka jing seng don ubru beduk ubarangli ubapli but ujuka ong pimi toy u hadalada wan ubru ubaruspa ubadon bm ubadab babiang pikod yu ubat piyo yu uba yai no tapi kod uban shong je khamat kat ba yu tu ubaduk ubarangli bapli u shong je kendong hada yu tu pat ubaruspa pi ong tok ba wan shong je khamat u ong kata ga jinget jo pi ga jinget nyau shilian khamat baru Jacob ubata suruh ong pi la le pop persha yo Chris pi le pop persha ro yo para bangai jo pi habokran Jepang ka jingle kane ga jong ka jinget kane ga jingle jong ka jingim para bangai ke bamala ga singi kam don jingde bat ka jing pen kesan kam don jingde bat ka jing pen im ka jing pen kesan ka ba Jacob ukran kam thau kam kran Jepang ka jing pen kesan kabakran Jepang ka jing pen im jingi u Jacob utip ba yo bru le pen kesan da ka jingai utip hai gata hagi kam jo apostol kono bakasan u Petros u yeng baru kren kumni ong dang man hakane ngalet haying jong Cornelius baru blai u le pen kesan yo Cornelius u baru gentle da ka jingai bat yang ngiro le pen scam le pen im yengi le pen kesan yengi da ka jingai baru Jacob u yeng baru ong kumno ko para piyos ngoba u Simeon kemud u Petros Simon Petros u yeng baru kren Jepang ka jing pen im u blai kabatang da ka jingai kemud u Jacob utip bayo bru le pen kesan da ka jingai kene ka jingai ka ba u Jacob u ong kamdon jingdai bat ka jing ngai ban yo jing pen im ka jing pen im hi kawan bai tang da ka jing tang da ka jing pen im kawan bai tang da ka jing jingai ngan pule khandiat syabangan ya shkmat hagal city jong Paul segi Galatia galong balai kadkhot ka ba khat nyong ngan pule manga tangan pule shwa hagat khot ka ba khat ar ka hukum kamlong na ka jingai hare tao bole eki un yo im deki ongla banga onikten ka hukum kamlong na ka jingai ngaklamo mga upolo ong iniktin Galatia la kat ar wong katang hukum kamlong na gijinge sapa ka hukum hat khot khat nyo upolo ong gumne ka hukum kawan south part lai postnam hadin jong Abraham u Abraham ka hukum kemud Moses la kayo Moses south part snem hadin jong Abraham but ke hukum kawan namaro de Moses ba ke hukum kawan sauspa snem hadin jong Abraham kumno ble pun kesan yo Abraham mage Genesis kunong ba khatsan ke khot ke benriu khot ke ba hoi khot ke benriu kumno ujok u Abraham ulek but u benyau le de ba don khon namar ke kurim jo ke lengki tu ong ablay ngamso tenat bagaspa lepo jinon GM jong aborok kan hap honi u Shikri Elizar unong Damascus tu beliau yo snow yo jing kang jing doa ju ubat kababel ko ong beliau ong mi shabar kmet gi khamat shibneng pa gi khlor namar kat ke jing bon gi khlor kum tangan penroyo sumba jome bar kababel ko ong atkot benru u Abraham ul kmet shibneng bat ula nget ye kata kting bo beliau ong u bat kum ta la nyu ye kata go hok ha u kum no beliau pun kesan yo Abraham beliau pun kesan yo Abraham om daga jingle go hukum beliau pun kesan yo Abraham tang daga jinge kat khot ka bakhat nyo ko ong kum ne si syang ong dikata ka hukum o kata ka jutang ni kabala pen skemman syo hau kres ka hukum kabala kalawan sauspa lai post nam hadin kamla ban pendam ye kata ka jing kular ka bau beliau kular hau Abraham beliau yo jing em tang daga jinge beliau yo jing pen em daga jing ai tang daga jinge klem ka jingle ko hukum baru Jacob uti bhai kata ngan pen ipi shwa ngan yagawe ka jing batai ka ba u batai khot ba khat pra Jacob ar khat pra here ono khot ka ba ngan pen i shwa khot bar hoi hatu omsham pen ksan yo Abraham khpa jinge de jingle man bolo kenya aingo yo Isak ukhon ju ha ka duan meyo i bagada ga jingai kala trailer bar kita ga jingle ju ubar kita ga jingle pan jana no ga ga jingai
tegum ta la pendep da jing tho ga ong Abraham lo nge ho blai bala nyeu ka hok ya ga ta ha u ya ga ne ga tin u Jacob ula shot ya ga ne ga tin ula shim ya ga ne ga tin na ga Genesis ko ba cut way o ga ba cut san ten rei haga jing ba tai pat jong u kum no u blai u kunya yo Isaac ha ka dei na kala nong ga ba arbo ar jing kitab Genesis kala nong ga ba arbo ar ka kitab Genesis ka kren jabang kumno Abraham ulat yalam yo kun ban kenyano yo u haulo moraya bat lai penkesang yo u namar baule sapa ngana pi u Jacob u batai japang ka jing im jong Abraham u Jacob u tip ha ba omsham le penkesang yo Abraham da ka jing le hukum namar u Jacob u tip ba hukum ka wan saus pas nam hadin jong Abraham hello ta egani ka jing le ka ba u Jacob u batai ka jingle ka ba u Jacob u batai ka de ka jingle jong ka jinge u Paul ong ka jinge o ka hukum kamlong na ka jinge uno u ba im u ba persang le de ka jingle ka hukum de bru bange namar ka babel ko ong ka hukum kamlong na ka jinge hello ta egani ka jingle ka ba u Jacob u batai ka jingle ka ba u Jacob batai ka de ka jingle jong ka jinge jong Abraham kam de ga jingle jong go hukum ka bawan no Moses pira masgoto ka jipunim kam wan de ga jingle ye go hukum ka jingle kawan o ka jingle ka jipunim kawan be tang ga jingle ka jipunim kawan be tang ka jia be tang ga jingle shabar na go hukum hello nganget pismoto ngan puli kam shurum ba u omru gumjo hagat khot ba arbusan kum jo ro de omsham na pankesan da ga jingle ya ka rahap kanuti man ba kala pediang subhai gi no lam ktin bat kala pha no yaki na ga weipat kalanti kumta namar kumba ga met klem ga men sem golong ba yap kumta ro ga jingle klem ga jingle golong ba yap ke e ga jingle jeng ga raham ka jingle jeng ga rahap ga de ne bakash baka bure yaki nong santiat jong e kun Israel man ba ki wan shajerko ban santiat ga nong ba Jericho te usemu bna ba kiwan gani khoni sel ba utmu ba panyab ki kiwan kishipa gi kili gani ga rahab shai do gibri gibru hayeng japa ko ngamtip kiwan tamba kila lek no ngamtip shai kilai hare ka babel ke itu kitab Joshua no ba ko ong kabur iki shetnom yeng katab mo iki do phlang te hadin ba kila lek ida gi shipai ka rahab ka kiu bat ka pelat imiki bat ka pak pet iki na wei pat kalanti lada ngam ong pi ke ga jingle jong rahab ka jingle jong rahab ka de baga tho hello ba ka babu ong de ga jingle jong rahab lapen kesan ye ka kam non jing de ai bat ka jingyo bat ka jing penim ka de ga jingle jong ga jinge ka kam jong rahab ka de ga nuti Kenapa? U Jacob u betai artli kinuksa u Abraham barka rahab ka nuti baga kam ga bakakale ka ba kala yo ye gajing san ka de gajing tho ayu ka thoken bakim bakila ya phet hana kim ya phet ki don hajrong tnom yeng jo ka ga tho la da la panksan yo bri ga jile ta thoken baga kam jo ka ro de nuti ma Kaya kam gabo Abraham ule Pitara ka kam gabo Abraham ule gede bo penyap briu u penyap yo jong khon piong te da bade ble la de ble makna u penyap la da pi ong bo bro pen kesan da ga jingle ka benukong gede penyap briu ka ba ar gede thok kabamot kam don jide ai bat ka jimpen im kaba ubriu bat ka jimpen im ka egane ka chitiu Jacob ka kran Japan ka jingle jong ka jinge ka jingle jong ka jinge kam de ka jingle jong hukum to ngitip shai kedar ka Bible ba yau bru la penkesan om da ki jingle hukum hare tang da ka jinge la penkesan yo bru om da ke jingle ken tengala pulei ping apani ipi yaga jingbata jong Jacob ka jingbata jong Jacob phang ka jingai klem ka jingle ka mot
wan upara uba lungkhoi wan upara uba syatkan hare pipa yu kumto klem da irap yu bapli baru ong gato ka jingkam jo pi ba pilong ki bru ki bangai ka jingkam jo pi pilong ki kristan ka long ka ba yap haladehi leda pim ai bam yu bapli leda pim yarap ye ki bapli hello so ka jingle klem ka jingle klong ba yap kamut kata ka khubor jinga kadai kamut ayu ka jingle klem ka jingle ngam don kam ban batai shu ngek plak sang tho ublen kor khoi pi amen